Nagabenta ke khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini gilong ki khubor bam dagasni. Unong yalam kaliang persya ubat tita Starwell Khan badon ki khat arngut ki senran ula syasna khanatang haki arngut ki nongbut ubat lambor malnyang MDC kanong prem constituency badu MDC basyusi ubat bendu Matthew Lanong. Namar kita ki MDC ubat bendu M Lanong bad ubat lambor malnyang ban kersano ya ke isi kabayalam da ke NPP. Ubat tita sabayok banyakran syakilat pathai khubor ulaong kita ki arngut ki MDC kidai ki balaya kun ya ke election MLA ke baladam. Ubat bendu M Lanong ubat kersano ya ke isi kabayalam da ke NPP ubat tita ulaong kum ukertong klemseng nrei ke jungikran kadang don kaladon ke jungikran bad hakini ki khindiat sngi kan sami ke ai habaya dei bad ubat bendu ke seng kam don ai. Kadba ya u MDC kanong prem ba lambor malnyang namar ke jingkershani ke executive committee EC ka KHADC balayalam da kaseng NPP ladawa na u president rangba ban sospon na kaseng yathu uba titas ha ka jing shishang im sngo phlai ka jing ni kershan jong ba lambor namar tang hadin arpsau kenta ba khlem ka EC bangayalam ni da ka UDP nilayo jingtip ba sopsom ba ulalet ai jingkershan ya ke NPP tang bangim pat yo da kanu ka jingtho ne ba on pin banapat ba hakirat pathai khubor ong ba tita sabaya kran ba kinong pathai khubor ne ka sngi balang ba tita yathu ba ka NPP ha KHADC kalatho sho president ka UDP ba uday ban shim ya ka disciplinary action wood ya ka ne ka jingne ka jong ulambor namar uday MDC jong ka party bala penyaso sya ka party ba ha ka jo kapor ulaya khun ya ka election MLA kabrang syudap na ka tiket UDP ka jingne jong ba lambor kalong kajing syat kelai ke parti kajing syat kelai para MDC kram da kenjok tin ne pentip wala kajing ong kajing u kalong ba usuli ai tang kajing kershan handai habala let ai jing kershan kamut hi ba ula kwa ban mi no na ka parti ula benram lagi i menen hati la pathai khubor ba nakaliang jong ba lambor ila declare openly ba ila ai kajing kershan ya kan ke isi ke ba yalam da ke NPP Haji siya ko mga lakaran men hakikat to kani ki la pathai khubor ba nim so phla na kalian ka jungi ya ka jinglet tersian jungi ba lambor namar ba ko mga la men tang hadin ar sa benta ba ka khlem be isi ka bayalam dana tani dang ka UDP nilayo jingtep ba sop ilali ai ka jing tersian ya ka ni ka isi tang ba ngimpat yo da kan yunu ka jing tho lani ba in declare openly haki lap sai khubor te tang shu yo e ui nen gesni na kaliang ka chonga ngala ong ye secretary jong ka PP ka jongi ban khot ya emergency parliamentary party jongi matakasi ya ka bangilai kendu ka ba paro ki MDC ngi don lut lai no tangi ba tinwel na ba bai don na kamet ko kya tin rei ngi lai rai ngi shim goi ka rai ba kata kalong ba nila tho menta syo presiden ko ngem sali ai mentai na party ba ude ban sim disciplinary action wood ya kan ni jing le jong i namar balai idei u MDC jong ka party ba ila peneso ka party ba aga jong ka poru nila ila ya khun ya ka election MLA ko bang sudap da ka tiket Tinggi sim bagani ka jingle jong i kalong ka jing syat kelai ka parti ka jing syat kelai yang i para MDC klem da kenjok tin kam penting wala ka jing ong ka jong i ba isuli ai tang ka support ndre habala li ai support ka mod i bai la mi la kwa ban mi ka parti takadaw ni matse ba ko ki pat kum ki MDC ki badan ni ka dongrim ki badan ni ka principal ba ni ne ba ka parti nado ba ngimdan syo ke siru nilai railang bangin nebet pat ka liang ya te la ka opposition te kum ki MDC ki badan ni ka principal ki bangin liang be ka nongrem ka parti ni kentu yo presiden pat iki nong yalam ka UDP bro ko bagi di bansim ka action dan di bansim be kanu no rai hak be de ban ni MDC